Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video ngan jubab ïa ka jingkylli ka jong phi lane ka request ka jong phi kaba phi la ai ïa nga ïa kane ka bynta na u Mathaios ka lynnong kaba 6, kane ka dkhot kaba nyngkong. Te ka ktien kaba ong kumne: To sumar ban ym leh ïa kaba bha jong phi ha khmat ki briew khnang ba kin khmih ïa phi. Lymda kumta phim don nong ha U Kpa jong phi uba ha bneng. Namar kata, haba me leh ïa ka jingai isynei, wat put ka ronsing ha shuwa jong me, kumba leh ki nongarsap ha ki synagog bad ha ki lynti shnong, ba kin ïoh burom na ki briew. Shisha nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka nong. Hynrei me, haba me da leh ka jingai isynei, wat ai ba ka kti kadiang jong me kan tip. Aïu ba ka kti kamon jong me, aïu ba ka leh ka kti kamon jong me, ba kata ka jingai isynei jong me kan long kaba ïoh long ha kaba rieh, bad U Kpa jong me uba ïohi ha kaba rieh un ai nong ha me ha kaba paw. Ka ktien ka jong U Blei ka la hikai lut. Namar kata, kane, naduh kane ka lynnong kaba 5, phin da pule haduh kane ka lynnong kaba 8. Lada phi la lah ba phin leh ïa kane baroh khoit naduh ka lynnong kaba 5 haduh ka lynnong kaba 8, ka mut ka la biang ïa ka nongrim ba phin jop ïa ka jingïaid lynti Khristan ka jong phi. Bad ha kane ka dkhot ruh ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka la dep ban hikai shai ïa kane, hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba wat kiba la san bha ka jinglong mynsiem, kiba la long pastor, te hynrei ki dang aïu, ki dang bakla hangne, lane ki dang hap, ki dang ur hangne. Namar balei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka la hikai shai. Ka la hikai shai. Te shuwa ba ngin ïa poi sha kata ka bynta, ngin ïa kren shuwa ïa kane ka bynta kaba ong: To sumar ban ym leh kaba bha ha khmat jong ki briew. Te kaba mut ba lada phi kwah ban leh bha ïano ïano, leh ha kaba rieh. Namar teng teng ki briew haba la dep, haba la ïoh ban leh bha ïano re ïano, teng teng kim don te kiba tip ïa kato ka jingleh bha ka jong ki. Te hynrei ki pynbna, ki leh kum ki nongarsap, ki put ïa ka ronsing. Te ki don ki briew kiba ym don mano mano ba tip ïa ka jingleh bha ka jong ki, hynrei ki hi ki leh pynbna ba nga la leh bha ita, nga la leh bha ita. Te kata ka long kaba U Blei u isih shisha haduh katta katta. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban leh bha ïano ïano, wat nym ïathuh briew. Wat nym ïathuh briew, namar ka jingïathuh briew ka jong phi kan pynsngewsih ïa U Blei. Bad lada phi la ïathuh briew, ka mut phi la ïoh ka bainong na ki briew, te hynrei na U Blei phin nym ïoh. Te kan myntoi aïu lada phi ïoh na ki briew, phin ïoh tang ka jingïaroh. Hynrei lada phin ïoh na U Blei, phin ïoh ka jingkyrkhu kaba phim lah ban ñiew, phim lah ban thew, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kita kiba leh bha bad kiba kwah ban put ronsing ki dei ki briew kiba arsap, te ki briew kiba arsap kin ym lah ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Te nga kwah ban ong ïa phi ba haba ha ka balang kine ki pastor, da kaba burom map ïa nga, ngan kren ïa ka jingshisha khnang phin sngewthuh. Te ki ju ong ba haba phi ai sha ka kam ka jong U Blei, phi ai sha ka kam jong U Blei ïa kano kano ka bynta kaba phi dei ban ai, phi dei ban da thoh kyrteng. Te hynrei haba ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai ba lada ka kti kadiang ka leh bha, ka kti kamon kam dei ban tip, ka kti kamon ka leh bha, ka kti kadiang kam dei ban tip. Te balei pat ba ïa kaei kaei kaba ngi thep sha ka jingainguh ba ki briew ki dei ban tip? Ka long kaba bakla lada ngi ai ka jingai sngewbha sha ka kam ka jong U Blei ba ngin pynpaw pyrthei. Teng teng da la ai lei da kiba bun, 1 lak, 2 lak, 3 lak, la kwah ban leh kumno? La kwah ban pynpaw pyrthei. Hynrei kata ka long kaei kaei kaba U Blei um shym sngewbha. Nga la ïakren bad katto katne ki pastor, nga ong balei ba phi ïaid shabar ka ktien ka jong U Blei? Haba ka ktien ka jong U Blei kam shah te, wat lada ka leh ka kti kamon, ka kti kadiang kam dei ban tip, te balei pat ïa ka jingainguh ka jong ngi kito ki nonglum pisa ki dei ban tip? Te kata te ka la ïaid shabar ka ktien ka jong U Blei. Te lada phi kham burom ïa U Blei wat nym kohnguh ïa ka jingpynïaid jong ka balang, namar nga te haba nga la sdang ban ktah ïa ka ktien ka jong U Blei, nga la ong ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei ïa kata ngan leh. Lada kim hikai ha ka balang ruh ma nga marwei ngan leh. Bad ïa kaei pat ka bym shym la thoh lada ki phah ruh ngan ym leh. Dei namar kata ka daw ba haba nga la sdang ban ïaid lynti nga la ïoh gift na U Trai da ka jet bad ka jingïaid lynti ka jong nga ka long ka stet bha namar balei? Namar ba nga kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei te ym ïa ki nongsharai jong ka balang. Te lada phi ruh phi kwah ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei te naduh mynta ka sngi lada phi ai ka jingainguh wat nym thoh kyrteng namar kiba bun nga ïohi ki thoh kyrteng. Bad shisien ba phi thoh kyrteng ka don beit ka jingleh shiliang khmat namar nga lada phi ïohi kane nga la kylli na ita i basan nga la ong ïa ita nga ong ba balei ba phi hap ban da ïathoh kyrteng kumne? Ki ong namar ba ïa kine kiba ai pisa kham bun ngin ïoh ban duwai kham bun. Te nga ong kata te la bakla namar ba ïa uba ai bun ruh ngin duwai bad ïa u bym ai ruh ngin duwai khnang ba kin ïoh jingkyrkhu bad kin lah pat ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Te shisien hi ba ngi tip ba kita kiba ai kham bun ka mut ka jingïeit ruh ka kham noh shiliang hi kata ka dei ka jinglong jong ki briew. Te haba ngim tip ka mut ngi ïa long lang mar kumjuh kata ka jingïeit ka jong ngi ka jingïabeh sha ki ïing ki jong ki ka ïa long lang mar kumjuh namar balei? Namar ngim tip. Te ïa kaei kaba ngi leh bha la tip U Blei la biang U Blei un ai ïa ngi ka bainong namar ka bainong kaba ki briew kin ai kin lah katno eh ki briew ban ai ka bainong ïa ngi. Tang ba ngin ïoh ka jingïaroh na ki hynrei na U Blei ngi ïoh ka jingsuk ka jingkmen ka jingkoit ka jingkhiah. Namar kata ka ktien ka jong U Blei ka la sneng pyrshah ba kam dei ïa ngi ban long kum ki nongarsap ban leit ai jingisynei bad ba ngin pynbna paidbah pat ba ngin put turoi ba ngin put ïa ka ronsing ba ngi la leh bha ita la leh bha ita ka mut kato ka jingleh bha jong phi ha ka jingshisha phi dei ban ïoh ïa ka bainong hynrei sap ei phi duh noh ïa ka bainong tang namar balei? Ba phi kwah ban pynbna briew bad namar ba ka long shabar ka mon ka jong U Blei. Te ha kaba ïadei bad kaba leit ai jingai isynei haba ïap briew. Te ngi hap hi ban ai hapdeng kiba bun te hynrei ki don ki briew kiba lada ki ai shibun ki da pyni haba ki ai. Te haba ki ai khyndiat ki da buhrieh. Te ka jinghikai ka long ba haba phi leit ban ai phi ai shibun ruh ai da kaba buhrieh, phi ai khyndiat ruh ai da kaba buhrieh. Te ïa kaba phi lah pat ban leh bha ha kano kano ka bynta te kaba mut ai beit ha kaba rieh, U Blei uba ïohi ha kaba rieh un sa ai nong ïa phi ha kaba paw. Lada kito ki briew kiba phi ai jingïarap phi la ong ïa ki wat nym ïathuh briew, lada kito ki ïathuh kata ka sah da kawei. Hynrei na ka shyntur ka jong phi wat nym ong ba nga nga ju ai isynei ita, nga ju kyrshan ita, nga ju kyrshan ita, kumta kumta, ka mut kam ju bha ba phin put ïa ka ronsing namar lada phi leh kumta ka mut ha jaka ba phin ïoh jingkyrkhu hynrei phin ym ïoh shuh namar balei? Phi la kwah ka nam na ki briew te phin ïoh tang ka nam na ki briew hi. Hynrei lada phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi kaba mut ba shisien ba phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi te leh ha kaba rieh bad U Blei u ïeit bha ïa ki briew kiba nang ban leh isynei ha kaba rieh bad U Blei pat u ai ka bainong ha kaba paw. Te hynrei bun sien ki briew haba ym don ba tip ruh da lade hi ki pynbna te kata ka long kaba bakla. Lada ka kti kamon kam dei ban tip ïa ka kti kadiang, ka kti kadiang kam dei ban tip ïa ka kti kamon, te balei pat ki pastor ki jong ngi lane balei pat kito kiba dei ban lum ïa ka pisa jong ka jingainguh balei ki dei ban tip ba uno uba ai shibun uno uba ai khyndiat. Phi tip da kane ka jinglong kaba ki ïathoh kyrteng ka don ka jingsngewrem ïa kito ki bym ïoh ban ai. Bad haba ki sngewrem ïa kito ki bym ïoh ban ai namar ba la thoh kyrteng te ki tip beit kino kiba ai, kino ki bym ai, kino kiba ai shibun, kino kiba ai khyndiat. Te ka don pynban kata ka jingsngewrem bad ka don pynban kata kaba kim ju leit jingïaseng shuh. Nga la dep ïohi te ki jait briew kiba kim leit jingïaseng namar ba ki sngew lehraiñ namar ba kim ju lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei namar balei? Namar ba ki phah beit ban thoh kyrteng. Te namar kata kam long kaba dei ïa ngi ba ngin ïaid shabar ka ktien ka jong U Blei. Te namar ba ha pyrthei hi te kawei pa kawei ka balang ka don la ka jong ka jong ka jingduna, hynrei ai ka jingïadei ka jong nga bad phi ka mut shimet shimet kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka mut kan long kaba shisha namar ka balang hi ha pyrthei ka mut ka don beit ka jingduna. Dei tang ha bneng bym don shuh ka jingduna. Namar kata ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren lada ki shakri ka jong U Trai ki hikai ïa kata, leh ïa kata, hynrei lada ka long shabar jong kata te nai leh. Don pat kiba kwah ban pynsngewbha ïa ki pastor ki thoh, hynrei nga te nga kham sngewbha ban pynsngewbha ïa U Blei ban ïa kaba nga pynsngewbha ïa ki shakri jong U Blei kiba ïaid shabar ka ktien ka jong U Blei. Te ha kaba ïadei bad kaba phi ai sha ka kam ka jong U Blei te, ïa kane nga la ïohi bun ki da thoh kyrteng, te kiar na kane namar U Blei um shym sngewbha ïa ngi lada ngi pynpaw pyrthei ïa kaei kaba ngi ai sha ka kam ka jong U Blei katno katno, u la tip U Blei la biang. Namar kam donkam ïa ngi ba ngin pynpaw pyrthei. Bad haba phi leh isynei shano shano ruh, wat nym pynbna paidbah. Namar la tip U Blei la biang, phim donkam ba phin pynbna paidbah, phi leh bha, leh bha beit. Namar bun bha ki briew shisien ba ki la ïoh ban leh bha, ki da kwah ban ïathuh briew ba nga la leh bha ita, la leh bha ita. Te kata ka long kaba kynja Soitan, kata ka long kaba arsap kumba ka ktien ka jong U Blei ka la kren. Namar kata, kiar na kata, te phin ïoh mad shibun bah ki jingkyrkhu na U Blei. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.